Dikhat jong kaseng ki samla puli ka kasi student union was Gentle Hill district ki lapan rem juru ya ka jingle jong ki sipai ya da kaput ki border security force da ka ba ki kini ya ki marba mardi jong ki pai ba nong shong shnong ka West Gentle Hill district barra ki shaki kam ka jong ki kat ba ha ka ski yau dau ki kini ki sipai ki laplai pelai lan ya ki khar bangla banwan shong di dukan bi an ha yau dau ki halor kani na kalyang jong kasi student union was Gentle Hills menta kasi ka arpnyo terik bunaya yong kilalik bani kendu yu sembut mitrang ba ka jala bat IT ya ka dorkas show ba perston tensong ban penpau ya jing persya halo kani ka jingle jong sipai BSF habai krem bat kilar pathai kubor hadian baladap bani kren bot ba perston na kalyang ba lai person krem ubade president ka KSU West Gentle Hills district uloong ba na kalyang sembut mitrang ba marmar loptha UDC ka West Gentle Hills pan khot ya ka jelang badru ban weng mardor ki BSF ki wan snak tem bi an hapo ka yo amlarem Jeng pendek jeng BSF ngilayo ban yakren bat i minister de marmar ila hukum yo DC jeng West Gentle ba un tokit lene bon khot meeting bat ban weng na mador ya kini BSF ba shong be ain siapo kayo amlarem namar kum bakalang hi kini BSF ki badan hang to ki pendek ya kalit kawan jong pai ba da kilet sayau syahat da kilet sigi sorjawai ndak lawan kila khanra ya kimar ki mata jong ki lakni ya kimar ki mata jong ki kira sigi kem jong ki khen bagi dai kimar be ai te nakaliang jong ni penram jur ya kane ke jingle jong ki sipai BSF namar ke jinsha kum ki sipai BSF kum ki nong ya da yo put usam ki dai bandon sigi jaka khaput te kabalongo balai baki don sigi yeu ki hat ki don sigi snong ki thau te nakaliang jong ni penram jur ya kane ke jingwan khanra be an jong ki segi jaga ki bom dai hok ban khanra bat ka bok sirsi galom ba ya ki pai jongi ki balai yau le hat menta segi tu ki nagi thain dau ki mok tapur ki de ban yo ya ki jing tho no komandan jong ka to jong ka BSF ki badan hak to company lem kumta ki mar ki mata jong ki nagi wan na yau na hat ki syakni bat kira syaki kem jong ki te ka balngo kalom ba hakiput kisam ba kumno pade ki plailan ya ki khar Bangladesh ki bawan napa Bangladesh ban syong yeu syong hat hapo yeu dau ki menta hakas yeu dau ki dap tang de ki khar Bangladesh ki bawan ban syong dukan be ai ha ke yeu dau ki te nakliang jongi ngi penram jur balai yeu do usnam jongi pi pendek bat yakine ki banabar pade pi ailat yaki bakin rum kin mi kat bamon te nakliang kaseng ngi na mailat dalilai ru ba kini ki ai baro kin wanja udo usnam jongi bat lada kana ke jinga keren jongi kam sai so lamba ke jingkular jongi home minister jongi lada kam urlong dimban se lada da kano galat keltiru banyada udo usnam la jong na benta ka syong suk syong sai hakjinsha kini BSF kila don hadu ru benai menswa nyal lek ban ujor CDC CSDO handrai kana ke jing ujor jongi kampoi syai te hadu ba aklimat ka bentang imban se banwan ya kendo yo home minister ban bu ban dawa ya kine kijing ki jongi kidon daga kam ko amnaram ne ki kidon ki ayu ki suyang bai ki surak tang suwan ki kali ki telasi ki khanrai kali ki pendek ye kin thai kina ki balai sim dawai ki balai doktor tenre dagi kam te mentam padon kam ram to ki marba mardi ki bawan kit na yau na hat kum ki jingbam hayin ki marbam mardi hayin asep ki sim ya gitu ki kit ya gitu ki rak set kem jong ki senjok jong rung ba sinong amlerem warjente ki la ai da jing tho CSDO bat saudisi ti nyimtip pada ka ai ba film hadu mentaba empat le ai rata na kalian hiu minister ulo kular ba ula pha ya audisi ba wen no mardor ya gitu ki BSF santo nyindang ap ya kata katukan nepor lada kimla bade ban weng ngiman se ban yai dagi wai bade kilenti